try. Kini kita ki shampoo. Ki bangi penmi te tambah bonjat tenteng ulong rong yong, tenteng ulong rong sao, tenteng ulong rong stem, tenteng ulong kumne. Kini kita ki shampoo ki jongngi ki bom dan chemical ai ru em. Te ki batam penyang nyule, ba penjak nyule te ki hapenan kambe te kini te compare pio ki rong ki ba per na marba tenteng ale da kumwei tenteng ale da kumwei te uni u shampoo u ya rap ru ban pensange ya ka jing hap snyu ken te ngi ai bonjat ba ki da wai ngi ai ki da wai pang beniat ya ki da wai bp da wai shini ki da wai nyang sot pet klung ngi ai ki da wai jak tha ki da wai pang mat ki penyang mi snyu u powder pensange jing hap snyu na matang ko penyang mi snyu nam ya rap re te ko penyang nyu le ru ka ya rap ha te ki da wai piles te ki da wai khat te ngi ai u hena jongi u bes ba u ba da pita u penduna ka jing hap snyu bat dan jingktah ru te ki ba pendan gambat ki penyang bat ki shampoo ki jongi te tang his nem la yo kia hi bat penyang bat hena bat powder yong bat jingdi tang his nem la yo kia ki bom yo lat bat ban thit itu ki ai kita betang u hena ya rap hi kitang ba kan shimpor ken hado san snem ai ban penmi be do boyong na tolong tang ba kan mentoy pat na marba usnyu jong pi pat unam hap don jingktah re ken te like no ki badan sinus te ban ta hena ju long hi re ki badan sinus te ki ta hena tang ha ka por liur te ki ba bom don sinus ki bom don jingktah ka klit te tapi ta hena ru long ta best ken te u hena jongi u best ba hi te pila banyo iki da wai ki jongi na nong stoin na mat pran na po juai na klit riat na sora na mai rang te pila banyo iki da wai ki jongi nang te na po sadau hate sadau don wei ar lai sau jaka po sadau ki babu ik penyang mi snyu ki jongi te da pila let ha tu jaka ba shadi ko penyang mi snyu jongi ha tu po sadau la da jaba la lut nang tu te pila ban phone yang ai na ba phone pat dan pat sa ha ko ke dukan ke ba pila ban yo lut ki da wai ki jongi barok khoi te sadau don hadu lai jaka te tenteng pilit wat ang hi jaka te let's say pin yo re te pilit no te hanrai pila ban yo bon jaka te po sadau te ki basuk ban shim na shate te pila ban shim shte ki basuk na mat pran ki shim na mat pran ken te kenturu ya pi ba ro ba pinam long ki ba kwa ki jing ba priu tang ka shabar han re ka shapo ru ba ngin puli bhai ka tin ka jong uplei ba phila ban sngap ki ji kai ki ba ni chuplat ki ba suk ba ban sngo tho leng ba ka youtube channel ka jong ni ka ba ni hi kai kum no ban i yo uplei kum no ban jan chu uplei te kan long ka jing kor khui pi ba ro ba pinam ya snap ki jing roi par thai lani ki ai ba ro khoi kum no ban dubai ban i ai ka to ka channel ka jong ni ka aji kai shibun ba te uplei ka jing suk ni ban kor khui pi sia ba ro khoi ya ro itra